Nakajingmi kajing betha nakatanat kampo yeng kari India bagi Jaka Khappud ki de bandon ya kajing Pahara ka Pynjur ki sipai yada Khappud ki bagi tip kum ke Border Security Force BSF ki badan ha Meghalaya menta ki la Pynjur ya ki lat jing yada patbu ya ki sipai jong ki ha kajing Pahara ka bakrau ha lenter ka Khappud ri India bat Bangladesh ha kani ka jilla Laong ru bakani kajing Pynjur ya kajing Pahara kadai hadin bala jur kajing skau khia lor kajing yo bandrung bat mi lait lan jongi nong Bangladeshi ru hakitan Khappud ki badon kajing jan bat kari Bangladesh Hakashitare gujamang arja arpusan u Inspector General ke BSF Meghalaya Frontier u OP Upadhyay ulaong bahdian kajing jasa thambor ke bala le daki le no dangshan ha Pahalgam bat kajing kulmar ha Bangladesh haus nam baladam ki sipai a Pahara kilong ki bala penkre pura ha ke rukom trekam ki sipai kilong ki bala kloy ban aya ki lat jiada ki badon kam ha ki Jaka jongki Upadhyay ulapen tebru baga jia trailang mat kisipai Border Guards Bangladesh BGB kalong ka baklan bha ha ka ba kala donru ka jingkam ya ki katu ka ningot da ka ba pensong nong rem ha ki jingtep balaya samlang ha ki jingyalang ki bakalaya songlang dangshan Nalor kata ulaong ru baka BGB kala sim khia bha ban pensitam ya ki nong khayi bat ki riu simat ki ba persang ban yat bian na ki Jaka Khappud Hapa pen pau ya kajing tray lang hapadang kitanat. UIG ula pen pau ba arpu sao Tylli ki Jaka Talasi la pen yat lang dagi sipai BSF bat ki pulet Meghalaya ban penti kena ya kajing petngor ke bapaka. Ula angru ba kajing tray lang kala khanglat sibon ya kajing wan rung bean da ka pen duna haduk khandai po persen ya kajing rung jing mi jong ki Bangladeshi sashi liang put hakathan Garo Hills. Haba kran chapang kijing halor kajing sngan jong ginong jingok kai perthai kham tam hakawa dauki ke bapau nam Upadhyay ula penti kena bagi BSF kila simkhia ban yada ya ki nong song snong bat nong wan jingok kai perthai bat ban ong kajing sngan jong wei po wei nong song snong kunthop ya ki nong jingok kai perthai kalong ke bakong san tam Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya